Kublai pi barong ipdang subhai pi shikatuk kubor mentaka janmiat shawan pai shiki kubor ki bebenyak ini pechwai kimat bekongsan. Pelong jingya kran umintirang ba adu kari Narendra Modi badu Presiden kari Egypt u Abdel Fattah el-Sisi ha New Delhi. Larakhe ke National Voters Day ba khatlai mentaga sengi. On ai jingkran ke Presiden kari ka Draupadi Murmu sha kari halo ka jingrakhe Republic Day ba nyopusau. Mat sedang ukertong ke seng UDP ubah proses di sau kemi ke jingelap election na kebenta ke election banwan ke yang rabar tawaan ke jelang. Ikubo ke bebenyak. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ne ke sengi ulah pelong jingekran ba Presiden kari Egypt u Abdel Fattah el-Sisi New Delhi. Akan ne ke jingekran ke India bat ke Egypt ke keliang ya ki MOU bayadai bat ke cyber security ke culture ke information technology kimat bayadai bat ke samla bat ke jing ai jing tep pat ba. Aba ai jingkran sha ke la patai khubor hadien jong ke jingelang umudi ulah ong bagi kam pentriam hi kedai kamat ke bakta jur bha ya ka shongsuk shongsngan jong ki breu ke perthai bat kari India bat Egypt ki sngo khia halor ka jingpur jong ki kam pentriam ha ke perthai shu ulo ong ba baro kini ki ari ki larai bandon ka jinga trailang ha pedeng jong ki umudi ulo ong ru ba kin don shibun ki jinga trailang ha ka tanat yadari na ka benta baro ki ari ulo benrap ru ba ka jinga dei ha pedeng ki India bat Egypt kan long ka jing sedang haka jingroi jong का साइन प्रथई का जिंगेदारी बात का स्टार्ट सायन भारत और इजिप्ट दुनिया भर में हो रहे आतंकवाद के प्रसार से चिंतित है हम एकमत है कि आतंकवाद मानवता के लिए सबसे गंभीर सुरक्षा खतरा है दोनों देश इस बात पर भी सहमत हैं कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को समाप्त करने के लिए ठोस कार्यवाही आवश्यक है ringkat berbarok kawai kari ne ke sengi la rakhe ke National Voters Day ba khatlai he Meghalaya hanong ba Shillong ka office jong chief electoral officer ka la pelong ya ka program ha ka assembly secretariat ha ka phalau jong ka yang darba thawan berim ka badon ha khandailat u chief secretary u ba DP wa lang la shimbenta ha ka ne ka program kum ukong san bad layalam ha ka jingpen smai bayadai bat kinong tap vote bat ula kawe lamaru ya ka vintage car rally hakane ka program uba walang ula pelait ru ya ka music video jong ka jingruai I vote for sure la pelong ru ya ka jingmare marathon kum shibenta ban rakhe ya ka sngi National Voters Day aba ai jingkran hakane ka program uba walang ula ong ba ka jing kerpang jong kane ka jing lek men ka long ban pen kan mau ya baro kinong shong shnong kari ya ka hok jong ki kum kinong jiet ya kinong mi khman haka juk kapor West Giant Hills District la pelong ya ka jing rakhe bekerpang da ka office jong deputy commissioner ha Jawahar Novodaya Vidyalaya ha Mukla haka jing don lang jong deputy commissioner ka West Giant Hills District uba Batlang Solia kum ukong san ka president kari ka Draupadi Murmu hene ka sngi ka laong ba ki samla ki don ka jingkit khli ka ba kraw ban pen saphriang jingtep halo ka riti senchar pat ba hakari ka Presiden Kalasam Ru iga kusnam National Media Award shaka All India Radio News na ka benta ka jingpen sapriang jingtip halo ka jingtep vote bat ka pule puti ha ka thub electronic media जैसा कुछ नहीं वोट जरूर डालना चाहिए ये थीम मतदाताओं के संकल्पों को व्यक्त करती है इस प्रकार निर्वाचन आयोग और मतदाताओं के सम्मिलित योगदान से हमारे देश की चुनाव प्रक्रिया को बल मिलता है ka Presiden kari ka Draupadi Murmu kan sa ai jingtren sekipat nyong shong shnong kari mentaga janmiet ha ka sngi shwa ka jing rakhe ya ka Republic Day ba nyopusau ya ka jingtren jong ka Presiden la ban sngap na baro ki network jong ka All India Radio ha ka por nyobuje ya ka ne on pen iru ha baro ki channel jong ka Doordarshan ha ka ktien Hindi bar on board da ka ktien Pareng hadien jong ka jingkren ha ka ktien Hindi bar Pareng on board da ki ktien Tanrai ha ki regional channel jong ka Doordarshan ka
ke All India Radio kan pensngau ya ke jingkren jong ke presiden hagi ketian tenrai na duk ke po khandai shiteng ha barok ke regional network jongka la shai ke sngi kum baju long malau snam on pen i ba pensngau ya ke jingkren jong ulat ke jela Meghalaya ha ke po prashteng menstep kertong keseng United Democratic Party lani UDP na maulai constituency uba proses di sau kemi mentag sengi ula pelong ya kejingelap election jong na kebenta ke election banwan syaka yang daba tau an ke jela ringkat ka jingya patba ka balas dang na ka yang sa jong ha maulai nong pedeng ter sha maulai nong lom maulai stanbus bat penkut pat hamadan football ha maulai mauro ulam phang ka yang daba tau an bat ubolong ru presiden keseng UDP uba metba lingdo ulai snok tilang hakne ka jingya patba ha maulai nong lom aba ai jing kren syaki patba nong kershan hakne ka sngi uba sau kumi ula kintu yaki breu baki dei ban island ya ka seng riu lom ban yalam ya ka jela hakne ka election ban wan ula ong ru baki seng national party kila dep sencha bon snem hakne ki snem balalej ula ong ba ula rai ban penyeso syaka seng UDP nama uyo i ya ka lawai bepernai hapo kani ka seng la pelong ya ka jinge kop ai rong ha ka jing rakhe ya ka pariksha pe charcha ka balalong ha ka Kendriya Vidyalaya School ha oposhlong dangshen ki don ko ba sau phongwat ki khna school na ki school ba pher ki bala shim benta ha ka ne ka jinge kop ka pariksha pe charcha ka dei ka program ba manla usnam ka bala sedang ban pelong na du usnam aja khatpra agane ka program umenturang ba du kari ulaya kren bat ki khna school ki nong hikai bat ki kimi ki pa na keleng kari bat sa mi ki jing tep ki ba kodo halo kumnu ban pen kre ya ki examen jong ka board bat ki entrance exam ha ka rukom ka basuk bat ka balai na ka jing kulmar jing mut la pelong ya ka basketball bat tennis tournament hamadan badang shudap shna thamai haraj bhavan shlong ya ka ne ka lumpung la plia da ulat ka jela Meghalaya u brigadier Dr BD Mishra hinin ka singi ka apsau tarik kola lengkot bat kan kut hadu ka apra tarik kola lengkot ahajar apulai aga jingile kai jong ki shinrang ki don pratali ki kenhun ki balai shim benta aga jingile kai basketball bat ki don artali ki kenhun na ka liang jong ki kenthai aga jingile kai tennis ki don khat sangot ki nong shim benta ki balai shim benta aga ne ka tournament menta pat ngi pet ya ka jing long jiman ka sin beneng ka jing shit ka long kha pra point r degree celsius bat ka jing kriat ka long nyo point sun degree celsius ka jing ngam ga hau ka long nru phoi ni shispa men step bat nru phulain shispa jan miet ka sin beneng kan rang bat ka la ro bandon ka jing dum lo ba malu mala kat tu kat ni ki jaka hashwa bangin penkut ngi pen kan mawi pi be ka ni ka khubor na lo ka ba pio e ka television pila ro ban pe live ka YouTube channel jong ka daily news shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi pila ro ban pe e ka khubor jong ka daily news shillong ha ka Instagram ka Facebook bat ka Twitter shaban poi shi ka ba kut jong ka thuk khubor pe byang sa asian ni kini mat ba kong san Pelong jingekran umenturang ba'du kari Narendra Modi ba'du Presiden kari Egypt u Abdel Fattah el-Sisi New Delhi. La rakhe ka National Voters Day bakhat lai mentagasngi. An ai jingkran ka Presiden kari ka Draupadi Murmu Shakari halo ka jingrakhe Republic Day ba nyo posau. Bat sedang ukur tong keseng UDP ubah proses di sau kemi ya ke jingelap election na kebenta ke election banwan syarian berbar tawaan ke jelang. Depan lok kat tungi lapoi si bekut jung tuk kubor jungi mentaga janmiat hadu bangin desyam bepilasai kesengi hak juk kepo kudai shibuni pi baro.